Baroh sa shisien pat, kiba ju kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong mo. Te mynta ka miet ngan ong ïa phi, ynda ngi la dep mo kane em ka rukom la jong. Te mynta ka dei kaei kaba ngan pyni ïa phi. Ba baroh shi katta mo nga dom nga bitar ïa ki briew la jong. Balei nga dom nga bitar? Namar kim shym la sngewthuh ba kiwei ki jaitbynriew ki riam ïa ki jaitbynriew jong ngi, ïa ki khun samla ka briew Hynñiewtrep. Ki riam da ki jingriam kiba har har rukom. Hynrei ki briew jong ngi kim shym la sngewthuh. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ba haduh mynta ym don ba tip mo ïa kane. Hynrei tang ma nga ba nga tip marwei. Kiei kiei kiba nga nga tip, ngan ong ïa phi ba bun ki para jait para khong jong nga ki dom pynban ïa nga. Hynrei nga ïohi hangne ha ïew kaei kaba la jia shisien mo. Ba katba nga dang ïaid lynti, uta u dkhar u ong ba nga shah tuh soh ha ki Khasi. Te nga nga ong ïa u, nga peit ïa ka dukan jong u, nga ïohi ka CCTV camera. Nga ong ïa u, balei me kynnoh ki Khasi? Hynrei uta u dkhar u sngap. Nga kdew kti ïa u, nga ong wat ju mlien ban kynnoh ïa ki Khasi. Haba me don ka CCTV camera, balei mem ai jingujor hapoh police station? Namar ka dur jong uta uba tuh ka don bad me. Balei me kynnoh ki Khasi? Uta u dkhar u sngap noh jar. Te na kane ka daw nga ong ïa phi ki khun ki briew Hynñiewtrep, to long kiba sian. To long kiba sian. Bad ym dei ba nga pyntieng, hynrei to long kiba sian. Namar ba kine kiei kiei baroh, ki jingleh ki jingkam kiba phi ju ïa mlien mo, to tip ba ïoh ka apot sniew ka wan lap ïa phi. Na kane ka daw balei nga bitar? Nga bitar namar ba nalor ka jingmlien kaba sniew, nalor ka jingbieit. Te dei na kane ka daw ba teng teng ka pynpyrkhat ïa nga mo ba ki briew ki pynap da ka jingriam ïa ki briew ki jong ngi. Te teng teng ngan ong ïa phi, nga pyrkhat. Nga pyrkhat ïa lade. Nga sngewsynei. Namar lashai ngan ong ïa phi, lada kan jia kano kano kaba sniew ha ryngkat kiei kiei ki jingjia kiba sniew mo, kumba la jia ha ka por ba i khih rangbah shnong, nga ïohi ba ki don ki samla mo kiba ngat ha kane ka shrip. Ynda ngi la leit mih hangtai hapoh Reserve Police mo, kita ki pulit ki pyni da ki dur jong kita ki khynnah. Hap leit lang bad ki kmie ki kpa mo. Te kane ka pynlong ïa ngi, ïa ka jingsngewthuh jong nga bad ka jingpyrkhat jong nga. Ngin ong kumno? Na ki briew ba nabar ruh ki buh jingriam, na ki briew la jong ruh ki buh jingriam. Na kane ka daw hangno ngin shaniah bad ïano ngin shaniah? Na kane ka daw ba ngin dei ban long kiba sngewthuh, ngi dei ban long kiba pyrkhat bha. Te kane baroh nga shaniah tang ha U Blei ba un pyllait ïa ngi na u saiteh saikhum jong ka jingdum. Te mynta ka miet ka jingpule mynta ka miet mo, ka dei na kitab jong u Isaïah, o jong ka kitab na ka Salm, ka kitab na ka Salm, na ka lynnong kaba 110, U Messaïah Syiem bad Lyngdoh. Na ka Salm u Dabid. U Yahweh u la ong ha U Trai Kynrad jong nga, to shong ha ka kti kamon jong nga, bad ngan pyndem ïa ki nongshun jong me hapoh ki sla jat jong me. U Yahweh u la pynïar ïa ka hima jong me na Seion, to synshar halor ki nongshun jong me. Naduh dang kha la pynkup ïa me da ka bor syiem bad da ka jingphalang ka jingkhuid kum ka umjer, dang step phyrngap nga la kha ïa me. U Yahweh u la kular bad un ym kylla jingmut. Me long u lyngdoh sha bymjukut kum Melkisedek. U Trai u don ha ka kti kamon jong me. Un sa pynlwet ïa ki syiem ha ka sngi ka jingbitar jong u. Un sa shong bishar halor ki hima. Un kynton ha ki da ki met ïap. Un thlieh ïa ki khlieh kylleng ka pyrthei. Un dih na ka wahduid harud lynti. Nongjop un pynïeng ïa la ka khlieh. Kane ka ktien U Blei. Kane ka jutang jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te phi kiba ju peit bha mo ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong, naduh nyngkong ki sngi ruh ngam shym la pyrkhat hi ruh ba ngan poi sha kiei kiei kita ki jingshah ïalam bakla ïa ka jingkren jingkhana jong nga. Hynrei nga la shah leh sniew da ki briew ki jong ngi hi ki ïalam bakla haduh ba nga poi ban tim sih tim sang. Hynrei kam dei ba nga nga tim ïa phi ki nongkyrshan pat. Hynrei ïa kito ki briew ki bym sngewthuh, kiba kwah ban pynthut lane kiba kwah ban ïalam bakla ïa nga, na kane ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan dom ngan bitar. Hynrei dei U Blei hi uba pyllait ïa nga na kata. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi mynta ïa kiei kiei baroh khoit ki jingbakla kiba nga la leh. Te nyngkong nga hap pan map na u para briew khnang ba ngan dup ïoh jingmap na U Blei. Te kum ka jingsngewthuh ha ka bor shemphang kum u briew, ngan ong ïa phi barobor, phim dei ban dom mo khlem da ïatan ïaring. Hynrei ha kane ka juk bad ha kane ka jylla kam don kaba kum kata. Na kane ka daw nga i balei ba bun ki briew ki ong ïa nga, katne ka jingsngewthuh jong une balei um mih shi madan. Kam dei kata. Namar balei nga ïohi ïa ki jinglong jong ki briew jong ngi ba ki kylla khlieh, ki kylla tdong. Na kata ka daw kim ju ïaineh ha ka jingshaniah ha U Blei. Na kane ka daw ba nga kren kumne marwei. Namar jar kiba ki bym skhem ha ka jingshaniah ha U Blei, kita hi kin ym skhem da lei lei. Hynrei jar kiba shaniah skhem ha U Blei, kita kin skhem haduh ban da wai noh ka pyrthei. Na kane ka daw te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Ka miet ba suk ba kmen ïa phi. To ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi ha ka jingleh ki jingkam ki jong ngi kiba man la ka sngi. Khnang ba U Blei un dup long u nongap phira na ka bynta ka jingim jong nga jong phi. To nguh ïa u ha la ka step ha la ka miet na ka bynta ka jingbha ka jong phi ha la ki sngi ka jingim jong phi katba phi dang im ha kane ka sla pyrthei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk ba kmen.